nongsynshar ki synagog, ki la Pharisi, ki Sadusi. Bad kiwei de, long ba kine ki la don ïa ka jingmudui pyrshah ïa u Jisu. Bad ki la buh ha ka dohnud ka jong ki ba ma ki ki donkam ban sahnarphna noh ïa une u Jisu uba la kam ïa lade ba u dei u Khun jong U Blei, uba la kam ïa lade ba u dei u Messiah, uba la kam ïa lade ba u dei u Khun jong U Blei, uba la kam ïa lade ba u lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh, ki nongsynshar ka synagogue, ki la sat sia bad ki la wad ïa ka lad ka lynti kumno ba kin pynïap noh ïa une u Jisu. Ngi tip ba ki rangbah, ki nongthoh, ki nongsynshar ka synagogue, ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, ki dei kiba la pule, kiba la ngam jylliew, kiba la ïaid lyngba ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kine ki la don kti ha kaba sahnarphna ïa u Jisu. Te ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa phai Lukas ka lynnong ba 22. Bad kane ka dkhot kaba 52. Te ngan pule shibun ki dkhot, namar ki don shibun ki dkhot hangto. Te nga kwah ban sot tang katto katne ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Lukas 22 lynnong ka dkhot kaba 52. To ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U Jisu u la ong te ha ki rangbah lyngdoh bad ha ki rangbah ka templ bad ha ki tymmen basan kiba la wan ban kem ïa u. Kiba la wan kumno? Kiba la wan ban kem ïa u. Kum ban kem ïa u nongtuh. Phi la mih noh bad ki waitlam bad ki diengduh ruh. Te ha kata ka jingïaseng jong ki ba hit topic, ka topic kaba rhem ha hit topic, ka topic kaba rhem ha, kaba la ïatai ha kata ka jingïaseng ka jong ki, ha ka assembly ka jong ki, ba kin kem bad kin pynïap noh ïa u Jisu. Betul ki, ha kata ka assembly ka jong ki. Ki kren ïa kane ka topic, bad ka topic ka dei ban pynïap ïa u. Nangta kane ka dkhot kaba 10. Ktien jong U Blei ka ong kumne. Te kumta kita ki rangbah lyngdoh bad kita ki nongthoh ki la ïeng, ki la mudui jan eh ïa u. Kine ki rangbah lyngdoh, ki nongthoh, ki Pharisi, ki Sadusi, kine ki la ïeng bad ki la mudui pyrshah ïa u Jisu bad ki la buh ka jingmudui ha khmat. Haba ngi pule namar ngi dkhot, ngi shibun ki dkhot, hynrei ngam kwah ban ktah than. Namar ka la shisien ka por. Haba ngi pule namar ngi ktien ka jong U Blei ki dkhot. Don na pdeng jong ngi kaba ngin ong. Dei kine ki rangbah lyngdoh, dei kine ki nongthoh, dei kine ki nongsynshar synagogue, ki dei kine ki tymmen basan kiba don hapoh synagogue, kiba don ha ki jingïaseng, kiba ïeng ha pulpit. Kiba ïeng ha pulpit, hynrei mynta kine ki la kem ïa u Jisu, ki la pynshitom beit ïa u Jisu, ki la pynïap ïa u Jisu. Ka bynta kaba ar. Mano ba sahnarphna ïa u Jisu? Ka bynta kaba ar. Hato dei ki Jiw ki para kher para mer ki jong u? Para kher para mer. Kiba dei na kajuh ka jait, kajuh ka shnong, kajuh ka ktien. Hynrei kine ki para kher para mer jong u ki Jiw, kine ki ïa kem ïa u Jisu, bad ki la mudui pyrshah ïa u Jisu, bad ki la pynïap, ki la sahnarphna noh ïa u Jisu. Hato dei ki Jiw? Hato dei ki para kher para mer ki jong u? Hato dei ki kur ki kha ki jong u? Ki la pynïap noh ïa u Jisu. Ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, kine ki Jiw re, ym dei tang ha ka por ba la sahnarphna, ha ka por ba ki mudui ïa u Jisu. Naduh kaba sdang, naduh kaba sdang, kine ki Jiw ki la pyrshang ban pynïap noh ïa u Jisu. Naduh kaba sdang ka jingim ka jong u Jisu, naduh ka jingsdang ka ministry ka jong u Jisu, kine ki Jiw ki la wan, ki la khet ïa u Jisu. Ki mut ban pynkut noh ïa ka ministry ka jong u Jisu. Ki la mut ban pynïap noh ïa u Jisu. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingjia. Ka jingsdang ka jingpynïap. Kam dei tang ïa ki mynta khadduh. Te la don ruh ka jingsdang ban pynïap, ban pynleit noh ïa u Jisu. Kata ka long na ki Jiw. Haba ngi pule na gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 5, kane ka dkhot kaba 18. Te ngan pule ki dkhot, ngan pule tang kane ka dkhot kaba 18. Sngap. Namar kata te kita ki Jiw. Namar kata te kita ki Jiw ki la nang ïa wad dong ïa ka ban leh kumno, ïa ka ban pynïap noh ïa u. Ym tang namar ba u pynkheiñ ïa ka Sabbatan, hynrei ki la ong ruh ba U Blei, namar ba u la ong ruh ba U Blei u long Kpa jong u hi, u la leh ïalade man katba U Blei. Kine ki Jiw ki la ïa wad dong kumno ban pynïap noh ïa u Jisu. Naduh ka por ka jingsdang ka jingïaid jong u Jisu. Rung ïa. Ngi pule Lukas ka lynnong ba 4, ka dkhot 28 bad 29, ntu ka ïathuh. Lukas ka lynnong ba 4, dkhot 28 bad 29. Ka ïathuh ba kine ki Jiw ki la wan hapoh synagog. Ha ka por ba u Jisu u hikai hapoh Nasareth. Hapoh Nasareth. Ka don kata ka synagog. Jisu u la ïeng bad u la ïalap. U la wan nangta hapoh synagog ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei kine ki Jiw ki la shrai, kine ki Jiw ki la bitar, kine ki Jiw ki la ing ka mynsiem ka jong ki, ki la duwai ïa u Jisu, bad ki la shim ïa u Jisu, ki la pynïap ïa u Jisu, ki la mut ban pynlait noh ïa u Jisu. Naduh ka sdang. Ïa u Jisu la. Pat de por. Nga kynmaw ïa kawei ka ktien kaba u Pilat u kren. Gospel Ïoannis ka lynnong 18, ka dkhot kaba 35. Sngap bha. Une u Pilat, u la governor jong ka hima Rom. Une u Pilat u ong kumno? Ïoannis 19 ka lynnong ka dkhot 35 ka ong kumne. U Pilat u la ïathuh, nga long Jiw ma nga mo? Ki para kher para mer ki jong me hi. Para kher para mer jong me hi. Bad kine ki rangbah lyngdoh ki la aiti noh ïa me ha nga. Me la leh aïu? Para kher para mer. Ki don ki por lehse ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi shah shet ha ki bajan kam. Ngi shah shet ha ki para jait ka jong. Ki don kumne ki khet. Kam dei ko la jia ïa u Jisu, ki para kher para mer ki jong u, kito kiba wan ban thapti ïa u Jisu, kito kiba wan ha ka por u Jisu u leh kam lah. Ki bun ki kam phylla u Jisu u la leh. Kine ki briew ki wan, kine ki Jiw ki wan, ki don ha pdeng jong ki, kiba thapti, kiba ïaroh ïaroh, ym shuh ban mih u Jisu. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, don ha pdeng jong ki, kine ki para kher para mer, kiba wan ban mudui ïa u Jisu. Ka jingthapti ka jong ki ka kut ha ka jingkdew kti. Haba kut, ka kut ka jingkdew kti. Mutdur ïa kane ka jingjia. Te ki don bun ki point kiba ban ïaid kham stet. Ka bynta kaba lai. Mano ba sah ban phna ïa u Jisu? Hato ka dei ka daw ka jong u Kaiaphas? Lehse ngi kham shem ïa u Kaiaphas, hynrei ha ka Baibl ka don khyndiat kaba thoh kham bun. Dei une u Kaiaphas u la don kti ban aiti noh ïa u Jisu ban sah ban phna ïa u, ban pynïap noh ïa u. Ka don ha ka ktien jong U Blei, ngi pule na Gospel Ïoannis, kane ka lynnong kaba 18. Ngan pule kane ka dkhot kaba 12, 13, 14. Ngan pule kane ka dkhot. Oi, me Kaiaphas. Ynda kumta ka kynhun bad u rangbah 1000 bad ki shakri rangbah jong ki Jiw ki la ïakem ïa u Jisu bad ki la ïakhum ïa u. Bad ki la ïalam noh ïa u ha u Annas nyngkong, naba u la long thaw kurim u Kaiaphas, u la long u rangbah lyngdoh ha kata ka snem. Hooid, pule ïa ka ktien jong U Blei, kine ki rangbah lyngdoh, kine ki nongthoh, kine ki Jiw ki la ïalam ïa u Jisu ha uwei u briew uba kyrteng u Annas. Bad une u Annas u dei u rangbah lyngdoh uba khraw ha ki por jong ki Jiw, ha ka por jong u Jisu. La rah ïa u ban kiar shisha. Bad u don u Kaiaphas. U Annas u dei u thaw kurim jong u Kaiaphas. Bad une u Kaiaphas u dei u rangbah lyngdoh, kum ka jingpynbeit ka jong u. Sngap kham phi, rangbah lyngdoh. Balei ka jingkñia u hap ban leh bun ki kam hapoh ka jingïaseng. U Annas, u Kaiaphas ki don ka bynta kaba khraw ha ka temple. Ki don ka bynta ka kam kaba khraw ha ka jingshakri ïa U Blei. Hynrei aïu la jia? Une u Kaiaphas, sngap ha kane ka dkhot 14, u dei u rangbah lyngdoh. Kaei kaba jia ha kane ka dkhot 14? Te u Kaiaphas u la long uta, u la long uta uba la lah pyni buit ha ki Jiw da kaba ba ka long kaba myntoi ba uwei u briew un ïap noh na ka bynta u paidbah. Une u Kaiaphas u leh kumno? U pynshit ïa ki Jiw. U pynshit ïa kiwei pat. U pynkhih ïa u paidbah. U ong, phi dei ban dawa beit. Ma phi dei ban mudui beit ïa u Jisu. Dei ban pynjah beit ïa u Jisu. U rangbah lyngdoh, hynrei u pynshit ïa kiwei pat. Ha kine ki sngi lada phi rangbah balang, lada phi nongïalam balang, ba ïeng lada phi pynshit ïa ki balang jong U Blei, lada phi pynshit ïa u paidbah, lada phi pynshit ïa ki bangeit, ka jingbishar kaba khraw kan sa wan. Haba nga kren ïa u Kaiaphas, nga kren ruh ïa ka jinglong jong ki briew kine ki sngi. Ha jaka ban tem ïa ka ding, ha jaka ban pynthanda, pynjahjai, hynrei pynshit, pynrhem, pynkhluit, pynbitar. Leh beit phi. Leh beit. Wat leh phi. Shim beit ka rai. Hato dei ka daw u Kaiaphas uba la pynshit ïa u paidlang ba don lynti ban pynïap ïa u Jisu? Ba saw. Mano ba sah nangta ïa u Jisu? Hato dei na ka daw ki nongsakhi lamler? Phi pule ïa ka jingïap jong u Jisu, lei don ruh ki nongsakhi lamler. False witnesses. Ngan ïathuh ïa phi ka case kan kham skhem. Ïa ka case, ki nongsakhi. Haba don sakhi ne ka case ka skhem bha. Ngin jop ïa ka case namar ba don nongsakhi. Oh, kine arngut arngut la wan jong. Kumne u la pynïap. Ngi la khmat ïa ngi te kumne u la leh kumta kumta. Nang skhem ka case. Ki rangbah lyngdoh, ki nongthok, ki tymmen basan, ki pyndonkam da ki nongsakhi lamler. Pyrshah ïa u Jisu. Wat nym long nongsakhi lamler. Nga kyrpad ki bangeit ha kine ki sngi ki balang, wat nym shongshit, wat nym kmen ka hok. Oh, leh bun te ani ka. Ani, nga ruh ngan leit ïa khmat khmat. Teng teng ngi long ki nongsakhi lamler. Wat nym sakhi lamler. Ngi jingmaham ngi ktien jong U Blei. Hynrei ngi ïohi, ha ka por ba la rah ïa u Jisu, la don kita ki nongsakhi lamler kiba ïeng da ka jingshlur, kiba ïeng da ka khmat. Nga shu pyrkhat ïa ki nongsakhi lamler kiba jyllei, kiba ïeng ha khmat jong u Jisu, haba ki peit ïa u Jisu, ba u Jisu u peit ïa ki, haba ki ïeng ha khmat jong u Pilat. Ka dur. Ka dur jingkyrmen. Ngin pule ïa ka ktien jong U Blei. Mathaios ka lynnong ba 16. Kane ka dkhot kaba 59 bad haduh 61. Te ngan pule ïa kine ki dkhot khyndiat khnang ba ngin ïa ïoh lang. Mathaios 26 lynnong, ka dkhot kaba 59 haduh 61. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ngan pule katto katne ki dkhot ne. Ki rangbah lyngdoh te bad ki tymmen basan bad ka dor baroh ki la ïa wad ïa ka sakhi lamler. Pyrshah ïa u Jisu. Sakhi. Na ka daw haba ym ïoh sakhi ba biang, sakhi lamler. Ym lei lei. Wat da ki nongsakhi lamler. Pyrshah ïa u.